po jung kaum poliu kaman kasoi syaga jing embang juga. Kanambar Nreus pa sa pusaw. Nreus pa sa pusaw. Ki antifon en yero yami kutrai but en pendon buram yami shi junam. Kanambar pras pa nyopue. Pras pa nyopue. Hallelujah.
in pai chakasla ngriu spa lai phuai som hang yang lang ka ktien ublei ka jingpen em kawan na ublei jongi ubasong halor ka khet bat na u khon lang brot ka jing yaro ka buram sim ka jing start ka jing aingo ka buram ka bor bat ka jing khlan ha ublei jongi jinom amen ka sumbut lingkon melong ukres sukhon ublei bem to isnayengi Milong Chris kun blay beim to isnayengi. me ubasong hakamon jong ukpa Milong Chris kun blay beim to isnayengi. ka buram ha ukpa bat ha khon bat ha man siam bakot Milong Chris kun blay beim to isnayengi. kanamba ndreu spa sau phu nhau ndreu spa sau phu nhau duai ha ukres ubalong usngi basisha ujing shai ubom jupa ban pensyai yangi Kunong pinem to ai GM yangi. Kutrai nong thau nong bu ni ai ngu eme hakane kasngi batmai pat ni shot men hakasngi jing mi pat Kunong pinem to ai GM yangi. Tu umensiam jong me unhikai yangi banle ekamon jong me tu yada batupten denti yangi daka jing start jong me Kunong pinem to ai GM yangi. Yalam yangi banyo banta da ka chingkamen ha ka yu khares bakun gup sa yangi da ka ktien bat ka met jong me Kunong pinem to ai GM yangi. Ko kanrat to ai hangi ya ka jingkar khu jong me wat langim long ki babet ni ai ngo yami nado kadonot. kunong pinem to ai ko pa chungi Ba habaneng kanang kabukul kren chume. Karwan kay ma chume kanong kamon chume ha ka kando ba habaneng. To ai imenta ki chumbam chungi kabala kasmi. Patuma bingi kren tang chungi.
Kumbaring mami balas niyo ingi, arwada namin isya kachupan siyoy, grade bladingi nagbas niyo. Ablay try kan rat, ay ba kijung mot jung perkhat jungi, kidlong bet tangya ki ay ki jong umensiam. Ay bangin pensngau bahaya me barabor, haki ktien bat ki kam jungi. Ngipan ya kani, daw kures utrai jungi. Sim na kanamba pras pa liposau. Kanamba pras pa liposau. So bahangin yang lang baro. Kakateng ukpa badukon badamensem bakoj. Amen. Ka jingi jong try jingi Jesus Christ bad ka jingi jong oblay lem bad ka jing silok jong mensem bakoj kidan rengkat bad pi baro. Ringkat bat piru. Kohan men ko para ha utray Jesus Christ menta kasngi ngi lapoy ha kasngi utray lajya kaba khat hanyo. Hakane kasngi kadai kasngi kebekerpang na kebanta kabalang solansar kabalang Katolik kejungi bat kumjuru na kebanta kaparis kejungi namar ngiru ngisim benta ya kejung rakhe jong kabalang hi barok away ningkong na syabe kane kasngi kadai kebekerpang namar ba kikun samla jungi nadu kasngi thading menin kilapan lejpor ban puson yala ka jong ka jing em ban sngap ya ketin ka jong blay ya kasur ka baw blay ula kren lengba iling do soblay I Father Rafael Mayong ha ka jing shisha ide bansa adu menta kasngi hanrei ka jing kerki jing I ban pendap ya ka we ka kam
namar idei inong hikai hapo Sacred Heart College Shillong berkejing pe kejung I ya kabubun ki kam kadan ke kam ke bekerki ke ba iha banle menta kesngi dan mata kedau imla ban dan rengkat ban ngi hakane kesngi te ngi duai kerpang ken na ke benta ki kun samla jungi ki balawan ban duai retreat ai bagane ke jing duai retreat jungki nadu kesngi thoding menin ban menta kesngi kan yarab yaki ban puson yala ke jong ke jing em ban kerpang banang em ke jing em ka babha kumjuru hagane kesngi kumau mene mangi kum kaparish ngishim benta ban leburam ya ki breu lane ki mei ki pa jungi ki balahe ki balasan hakaktin pareng ngi khot yaka grandparents ba an elderly day kasngi ke bangi duai kerpang kasngi ke bangi buram kerpang ya kilong kmi kilong pa ki bala kenjo lane latam house usnem ubahan rupau te hakane kasngi ngi duai kerpang na ke benta jungki habade bat kene kesngi ke bangi buram ya kine ki bala helasan ki bala rengba ko hanmen ko para ngasngeu ban khot ye pi iwei pai wei kawe ke jingtho ke bangi lapule na ke gospel jong u Matthews berkum juru ngilap ya kene ha ke gospel jong Lukas gospel jong Matthews kalanong ke bahnyau kalan ke bakhat ar ke baong kumni do to others as you want them to do to you le yakiwei kumba ki pi pikwa bakiwei kin le yapi le yakiwei kumba pi pikwa bakiwei kin le yapi kane kadai ka bangi de ban le na ka banta kine kibalasan kibalang rangba yo I menta ha kane ka imlang ga salang ga jungi bon ki khon ki ti jungi kim sem dan shu kata ka jingburam ya ki kimi ki pa jungki ho yolese hangne ha Paris jungi yolese hakane kathain nongstoin jungi dangduna hanrei haba philai chakiwe gi chaka shasor shilong batkum joro sha ridkhar ngiyo I ba ki khon kim don shu ka jingbrom yala ki kimi ki pa ki khon kimla shu banri ban sumar yala ki kimi ki pa haba kila temen haba kila no kereta ki pensa yaki sha ki jakasa ki ba la temen la san den mata kadau kane kasngi ka khot ka wer yang ai pi ko hanmen ko para bangin bu ya kane ka kentin le yaki we kumba ki we lada pikwa ba ki we kin le yapi kata ka bangin dei man le man kasngi ha ka jing em jungi ban buram ya ki bala temen ban buram ya ki balasan ban buram ialah kikimi kikpa bat kane kade jing hikai kabangiyo om dei na kabalang hanrei hakai ha naka ka jing hikai jong kikpa temen jong kari khasi jungi kane kabangiyo ka jing buram ialah ya kibalasan kawan ra ka jing ka jing kerku ha ka jing em jungi den mata kadau ngakhot ngawari pi token ngin buram ialah imei pa ngin buram ya kibalahe alasan kibala temen om dei tang hakane kasngi ka bangi duai hakane ka mas om dei tang hakane kasngi ka ba ngi penkup janye ki ka jan ka baret ka sapti ka baret hanrai man kasngi ha ka jing em ka junga ka jung phi ngi dei ban buram yakiwei ngi dei ban le ka babha na ka banta jungki namar maki ki lale ki kam ki babha shikat dei na ka banta junga ba jung phi menta kasngi ngayeng hangne namar imei pa la pani nga ka babha yolese phi yoi kajing duna kajunga kajing telot kajunga hanrei imei pa junga kalhika yanga kababha pi yang hangni pilong Kristen Katolik namar ki kimik pa jung pi kilapan hai kilapan san ye pi kilapan I ye pi kababha dein mata kadau man kasngi ngide ban kan mau ya kane bang ngide ban buram ya imei pa jungi ngide ban buram ya ki balahe ki belasan dein mata kadau ko hanmen ko para ha kane kasngi token ngin puson yala ka jong ka jing em kumba ublei uang ha Moses haba uyakendu u haulum Sinai Moses kajaka ka ba meyeng kadai kajaka ka ba khoj kadai kajaka ka ba kantang Lord
lau bread yakis lipar ke jume bread yakipop kisang ke jungpi ko hanmen ko para ha kane khlemat rai but rai kut halade marway bangan bread no yakine kipop ki banglale hakine kisngi bladap ngile pop langba ke jingmut ke jing perkhat jungi ngile pop lengba ki tin ki bangi kren ngile pop lengba ki kam ki bangile man khlemat man kasngi dein matakadau ngiken mau yakine ki bau trai uang how Moses loj yagi juti jungme ko Moses namar ka jeka ka bami yeng ka de ka jeka ka bakhoj badu trai uang kuj kumju hakias apostol ke jungu haki senran ke jungu lara piken mau ba pi pen piles new yano lang ba ka tin ke jungpi lang ba ka kam ke jungpi I ke jing terwa jungpi lej bat pen yesuk kata ka bau trai uang hanga badapi hadin kata wan ban terwa ye ke jing terwa wan ban priang yu jisu bat ki khna samla jungi nado kasngi ke benengkong ha kamas bakhuj I father ila puson ye ki shphang ke yu khores bakhuj kabangi puli man kapor ha ka sithi benengkong jong u Paulus shaki Kristan ha koren wong uno bayeng hakmat kaduan kudapat haswa ba un priang yu trai ha ka yu khores bakhuj un khniit un puson yala ka jong ka jing em baladau lap baudon kanu kapop ladau lap baudon kanu ke jing tuna ke jing tulot ke jing uhaban pen kuchwa yalade hadin kata priang yo trai bad ladangi priang yo trai hakapop kasang ke jing pi haka jing tulot breu ke jingi om dayu trai ba penrem yang ngi hanrei mangi hingi penrem namar ngibam bom hok ngidi bom hok yakasnam bat kamet ke jing kres kane ke ba Paulus bukhoj ukhot aware yang abadipi ko hanmen ko para dein matakdaw hakane kesni ngin posan ban ngin pekmi yala ka jong ka jingem hadu kano shisha manga ban mapi ngilong kita ki breu ki babidor ban pediang yo trai ha ka jingem jungi jarjar halade posan pekmi yala ka jong ka jingem bat ngin pediang yala de bangilong kinong pop hakmat ka jong trai bat ngin penmap keng na kabanta kine kipop ki bangilale khnang ba manga mapi habangi pediang yo trai kana gajing pediang jungi yo kam long katak ba penrem yang I hanrei ka long penban ka bawan ra ka jing e ka jing kerku ha ka jing im ba marwe jungi ha ka ying ga sam ga jungi bat ha ka balang hi barok away da ke jing sngret ke jing ye khmaro trai to ke ngi duwai ba ngi penmap da ke ba ngi sim bentalang ha ke ne ke jing duwai nga phla hau blei badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang la le pop sibun e da ke jing prakhat da ki kten da ki kam da ke jing leklet da ke jing le pala jonga da ke jing le pala jonga da ke jing le pala bakrau e jonga namar kata ngakarpa dia kamaria bakhoj kabaya isa kathai soti ya ke angel bat kirukhoj badapi ko hanmen ko para manduwai nak banta junga how try ublei jungi ublei badan bor baro unis ne yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom chukut amen to isanai ko try to isanai ko try to isanai oh Christo isanai oh Christo isanai oh Christ God Christ oh isanai go try to isanai go
mani mani Ihai pandang buron Anis yamin Semua Adan borlago Kokun marwe yupa Jesus Christ Dongin ya duai Hakane kamas kebekut i duai kerpang na kebenta kini kijingtmu baper jungi na kebenta i Maria Trenyang bat Simon Trenyang barke kisingka jungki ai botrai nai ki kijingkoi kijingkia kemet bekansim bat kinang la susu ban le baha ban im baha kijing im jungki kum ki khon ki jong blai Kaying kasam jong i Babu Edward Marangar bat Biola Mary Apiau kipen pau gajing sngungu gajing yaro gajing ki yoblay na kabanta gajing kerku gajing e kabakilayo ban nginang duai kain kerpang na kabanta jungki bablay nang kerku kerdo susu ya kaying kasam jungki bat kerpang e nong ai ki gajing kot gajing kia hakaliang kamet bat kamansim ngiduai na kabanta ki khon jungki ki badan hapadeng gajing pule bakin laban job na banyo yauso bat katong jong gajing em jong ki ngi duai na kabanta ka ying kasam jong u prostar nongfut bat Nisha Kharbani bat arngot ki khon ki jong ki bakindan barabor padeng gajing koi gajing khia kerpang e na kabanta unathan ba menta kasngi u rakhe gajing dap jong u shisnam gajing walong breu sakane ka prathai ai ba unang yo ya gajing kurku kurdo jong blai unang he nang san gajing te breu ha gajing te blai Iduai na kabanta kaman simbalaklat no jong i Rafe dan Liza Lingda ai botrai unmap ya kipop kisang kilat kitam gidona gajungu badun yalam yu ya kaman sim jungu sha gajing subneng iduai na kabanta ilog jung i bad kumjuru na kabanta kikun kikti jung i iduai na kabanta kaman simbalaklat no jong u Proter Kharbani Monica Solang Piau Milky Solang Piau Sylvester Lingkoi ai botrai unai ki ya gajing jathai bom jukut ngiduai na kabanta kaying kasam jong i one job lang karmau long bat i liquina lingdo bat ikon jungki ublei unang patelenti ya gajing tmu babha jungki kham tame bakin yo ya gajing et gajing snei jong blei bat gajing koit gajing khia ngiduai na kabanta kaying kasam jong i Dominic Lingkoi bat Josephine Lingdo ban hiangot ki khon ki siu jungki boblei nang panyaj bha yaki kam ki jam jongki hapok kaying kasam bat kumjuro ngiduai na kabanta i Hilarious Lingdo ba boblei unkta i ba inyo yak da gajing suk gajing kemen ha gajing em ngiduai ru na kabanta i Peaceful Lingdo boblei nang kerku ya i ban job ya gajing em ban job ya kathong jong gajing em ban sakri yoblei langba gajing et gajing isne gajing u ngiduai kerpang e hagane kasngi na kabanta ki khun samala jong ka paris gajungi barakhat ki basim banta ha kane gajing duai retret berkumjuru kito ki ba klam yolat ban wan sim banta ha gajing duai retret namar ki kam ke jam ke jungki berkumjuru kito ki balandat ya kane kasur ke bau bleu khod ki banwan sim banta ban ngiduai ru na ke banta kine ki me ej pa ej ke jungi ki me pa jungi ki balasan ke balarang ba bangi burom ki kane kasngi lang ba kane ke jingduai akamas bekhoj bar ke jingle burom jungi haden jong kamas
ai bo blade rakan rat unang kurku kurdo yaki leng ba ke jing koi ke jing khia hakamat berkaman sem ba makinang lasyo ban kedau lenti ban yalam lenti ya ki ying sem jong kaparish ka jungi hi barok away ko blay konong da jong kiba kermen hame ubaklam me omdan baskem omdan kabakhoj to the karhai ke jungi sne jong me halor jongi ba me unong sansar ban me unong yalam ngin nang ban pandan kam ya ki e ki babha ki badu no bakumta wat menta hi ngin nang ban bas kem ya ki e ki bane daw trai jung yu Jesus Christ kon jung me ube embat basansar rengkat bad me ha ke jung long ka wei jong men sem bakhoj ublei junam la junam amen. Kajing puli na ka kitab Genesis kalnong kabakat pra kad khot arpo ter hado kabalai po ar ha kito kisngi utrai ulaong namar ba kajing pertasla persya ka Sodom bat ka Gomora kalong kabajam bat ka pop jongki kalalong kabakraw shibun ngan lek hiar ban pet lada baro kajing le jongki kalalong katkum kajing bertasla kabalapoy syanga bat lada kamdeiru ngan satip hangta kum kita kibreu kilapai nangta bat kilalet shopang Sodom henreu Abraham udang yang hakmat utrai teu Abraham ulawan hajan bat ulaong hatu da shisha men penjat lang yaki bahok bat kiboman tharai lada don san phongut kibahok hapok kasnong hatu men penjat yakata kajaka pat men om pelat yaka na kabenta kisan phongut kibahok pat kibadon haka dalele mame wadle kumta ban penyap ikibahok lembat yakiboman bakumta kibahok kisyakum kiboman wadle mame kumta hatu kat unong bisar kaperthei barok kawe un omle yakabadei hangta utrai ulaong banganda syam hasodom san phongut kibahok hapo snong ngan pelat yakata kajaka barok kawe na kabenta jongki u Abraham ulapai ktin hakmi ngala shimti nalade ban kren ha utrai manga ubalong tang kadau met bat utpei tharai lada kiduna san na kisan phongut kibahok hatu men penjat yakasnong barok kawe namar baduna san ngut te ula jubab ngan om penjat yaka lada ngasham sau phosan ngut hangta u Abraham ula kren biang ya uong tharai don tang sau phongut hangta ula phai ktin na kabenta ki sau phongut ngan omle yaka te u Abraham ula ong to utrai un om bitar pan ngan kren biang tharai la da syam tang lai phongut hangta ula jubab ngan omle yaka ladang syam lai phongut hangta ula ong hakmi ngalai shimti haladi ban kren ha utrai tharai ladang syam tang ar phongut hangta ula jubab na kabenta ki ar phongut ngan om penjat yaka te ula ong to utrai un om bitar pan ngan kren biang henrei satang kane shisin tharai lada syam tang shi phongut hangta ula jubab na kabenta ki shi phongut ngan om penjat yaka kaktin jong utrai kasam kabasis pa lai popra ka number pras pa san pun riu kasam sis pa lai popra ka number pras pa san pun riu ngin roi ka antifon ka baning kong kidkhot ngin roi iwei ar lai riu nyau bat nyau pra I know
Kajing puli na kasiti u Paulus bakut sa ki Kristan hakolese. Ko para latep lang yapi badu Kris ha ka baptisma ha ka ba yapi ro lapan mi pat ringkad badu da ka chinget ha ka bor jong ublay ubalapan mi pat ya u na kibayab. Bad yapi kibalayap ha kipop bad kajing bom ot share ya ka do jong pi. Ublay ula penlong ban imringkat batu Kris, anda ulamap yangi ya kipop jungi baro, da kaba uweng no ya kakot rai penrem, kaba yang persya yangi da kijing dawa jungka katkum kaan. Ya kani ulaweng no udasa prek yaka ha kading pna. Kaktin jong utray. Kaburam mat kajing yaro yame ku Kris, en yaro yame ku siem jongi, tang mami marway ubamap yakipop jongi, kaburam mat kajing yaro yame ku Kris. Utray udan ringkad bat pi. Kajing pule na gospel bakut kad kum u Lukas. Kaburam hame kutray. Ujisu uladang duai hakaway gajaka. Enda uladep Uwe na kisenran jung ulong hau, kotrai tohikai ingi banduai. Kumba uyones ulahikai ya kisenran jung Ujisu ulong haki, haba piduai toong. Kokpa kan long kabukut kakerteng jung me, kan wan kahima jung me. To ai hangi, kajenbam jungi kabahala kasngi, batamab yangi. Ya kipop jongi namar ngiru ngimap ya baro kibales neu yangi badwat yelam yangi sha kajing penshoy ulaong haki uno napi ubadan uparlok bad unlej shau hakapor shiteng senya baduong hau kolok ai kelyang se yanga lightly kikpu naba uparlok jonga udang supoi na kajing na kabawan jingwan bat ngamdon jinbam ban ai yau bat kumta pat unjubab napoying wat thlia yanga ya kajingkhang lakhang bat kikun junga bat nga ngi lathia ngamla ban khi bat ban ai yapi ngaong happy walada un khi bat ai yu namar baude uparlok jungu panban namar ke jingkerpat jungu un sakhi badun ai hau kat kaba udon kam te kumcha ngong happy to pan bad en sa happy to wat bad pin sa shem to tit bad en sapli happy naba kat ubapan un yop diang bad uta bawat un shem bad how ta ubatit en sapli uno ukpa napdeng jongpi ladau kun jungu upan dokha hagajaka ban ai dokha un ai da upseng lada upan da kapeleng un ayu da kanyang lartham te lada mapi pilong kibasniu pitip ban ai ki e ki babha yala ki kun
Kat no le pa ubah bening uai dau men sembakoj ha kito kibapan na o. Ka gospel jong utrai. Ka jingiro yame ko Chris. Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ ladangi pule ya kajing pule kebenengkong aki kitab Exodus bad ladangi pule bha ya ka gospel ba menta kasngi kahikai syai kedar yang badepi bad ngis ngutho ya kajing pule ka ba ka ktin ublai ka khot kawer yang yepi ban pusan sepang kajing em jong kajing duai sepang kajing duai barang ngitip bad ngiduai man kasngi ngitip kay kajing duai man kasnam man kapor ngi pusan habang ngilai sekretariat ngios ngeu sepang kay kajing duai balai ngide ban duai bad ngilai ya kata man kasngi ha kajing em jonga bad jong pi Henry hadu kano sisya ken ngis nguthu ya kene kajing don kam jong kajing duai. Menta kasngi ngios ngeu na uwei na ki senran jong Jisu wan show Jisu wong tohikai yengi banduai tohikai yengi banduai hatu ngi ong na am halade ngahap ban hikai yalade banduai ban ngong ne amilade ngahikai yaki khun junga yaki bahing junga banduai kane kade ke jingkeli ke ba une u ap usanran uwan show Jisu kokenrat hikai yengi banduai den mata kadau ngingi haban keli halade mata kesngi nga la hikai ne em banduai yalade ban ngala hikai ne em yaki khun junga yaki bahing junga yaki breu junga banduai ngelahi kai na em banduai ngela persang na em banduai ban ngela le na em ka e ka bangidai ban le haba ngi duai kisenran jung Jisu haba ngi pe ya ke jing em jung ki yo i lut thik pathik ya ka e ka ba u Jisu le shib bun ba ki kampla Hakmat jong kisenran jong u. Kisenran jong u kiyoi bau Jisu uyaj halor ka Kisenran jong u kiyoi bau Jisu ube no ya kiksoj na kito gibreu kibasate sakum hoksoj. Kisenran jong u kiyoi bau Jisu u le kampala dak wapsa ya kito gisan hajar ngut dak kito kikpu berkidokha. Kisenran kiyoi bau Jisu upen em biang yo Lazarus upen kot ya kibadko upen yoi biang ya kibreu kiba malla upli ya kiskor jong gitu kiba kelut baro kine kiyoi Henry kohanmen ko para kine kisenran jung u kimsem lech sau Jisu bat kimsem laong hikai yang ban le kampla kimsem laong hikai yang ban yaj halor ka hikai yangi ban penem ya kibreu kibalayap lene ba penyaj ya kibaladeko kim syam wan ban pan ya kane na utrai jong ki Jisu Henry ki wan hakmat jong Jisu yang hikai yangi ban duai balai kine kisenran kim syam ong hikai yangi ban le kine ki kampala Henry ki ong hikai yangi ban duai namar ki yoi haswa bau Jisu ule ya ki kampala barakoi ki kampala ki bangilap yala de upen lej por banduai yala de upen lej por banduai de mata kadau ko hanmen ko para ki wan so Jisu kong hikai yang banduai namar kis ngutho bat kitip bat ki yoi ba u Jisu le ya kine ki kampala baro da kajing duai bat lingba kajing duai
Den mata kedau manga mapi mentakas ngi kumong mene ngi de ban keli halade ngi laong nem yalade try hikai nga bangala banduai ngalaong nem yalade bangade ban hikai yagi kun junga banduai ngalaong nem halade bangade ban hikai yaki bahinga sem junga yaki breu junga baro banduai kumong na basdang hoit ko hanmen ko parangi duai Henry balay ken ngi duai Bon sin ngis ngutu ngiwan banduai hakman jong utrayu belai jongi namarba ngi don kam yau ngiwan banduai namarba ngi don kam yau ladangi duai namarba ngi don kam yau kata kadei kababaklah Bat kata kajing mut kajing perkat kajunga kajung pi kata kajing wan jungi banduai hakmat jong utrai kalong ke babakla lada ngiwan hakmat jong utrai banduai tang namarba nga don kam yau namarba nga don kam ya kajing koit kajing kia Henry ko hanmen ko para ngi haban sngu thu shai lada ngiwan banduai Ngiwan baduai namarba ngi yau trai namarba ngi yau trai namarba ngi shania hakabor jong u namarba ngi shania hakabor jong u dein matakadaw ngi deiban duai kohan men ko para habangi pusan sepang ka jing duai don sau benta lane ki ang aktin pareng 4 aspects of prayer. Sautali kita ki daw ki bapenlong yang ibanduai hakmat jong utrai. Kabadingkong kadai kane. Namarba ngidon kacing ijo namarba ngidon kacing ijo blay ngiwan banduai ban yaro ban pendon buram ban mane yo. Namar ngidon kacing ijo den mata kedaw ngiwan man kas ngiutrai ha yimne Om day nakano kedaw Henry namar bangi ijo ngiwan ban maneyo ngiwan ban pendon berom yo ngiwan ban yaro yo kata kadai kadaw kemnengkong keba mangi ngiwan banduai kebar ngatip bangalong ubriu betulot ngatip bangalong ubriu baduna ngatip bangalalepop ha kejing im gejunga ngawan hakmat jong utrai banduai namar ngadan kam ban penmap ya laki jong kipop ngadan kam ban penkuj ya laki jong kipop kaeken ka penlong yipi banwan banduai man ka jenmit kaeken ma penlong yipi banduai yo rosary kaeken ma penlong yipi banduai man kasngi haba peace dang trei lane hakap shua ba pin bamja lani haswa hamasta ba pikitia lani menmid haswa ba pin letia ke eg ba penlong pi banduai keli la de nga khaban keli la de pi ban keli la de nga haban jubab ya la de pi ban jubab la de pi mla ban jubab na ka banta junga nga mla ban jubab na ka banta jung pi ha ka ba khado pi ban jubab hakmat jong utrai nga haban jubab dalade hakmat jong utrai kan mau ya kata kohan men ko para kabasau kabalai amde kabasau kabalai ngiwan banduai khmat jong utrai namarba ngalong kumni namar utrai uij yanga utrai uri sumarenga den matakraw ngahab banwan banduai khmat jong u ban yaro ya u ban ai kata ka jing yaro ya utrai namar ka jing bha ka jing spon namar ka jing ej ka jing isnei namar ka jing ri ka jing sumar ka jing u yang abadepi kabalai kabasau ko hanmen ko para klempep habangiwan banduai ngi haban wan ban IT yalade IT ya ka jing em jung pi IT ya ka jing long ka jing man ka jung pi IT ya ka e ka ba pi kan du ha ka jing em jung pi larade ka jing suk IT how try Ladai ka jing IT how try. Ladai ka jing snusi IT how try. Ladai ka jing klumar ke bapi kendo. Ladai ka jing sapen rem ke bapi kendo. Ke bapi amat ka jing im. Ngidai ban IT yaki how try. Kini kidai sauteli ki daw ki ba ngiwan hakmat jong try. Nganong biang sajisin kebeningkong
ban mane yaw trai ublei jonga baar ngawan ban pla ya laki jong kipop laki jong gijing duna jonga hakmat jong utrai ngawan ban priang ya kene gijing duna jonga hakmat jong utrai kabalai ban ya ro yu ban penon ban ya ro yu ban ai nguyu na ka ban ta ka jing ba ka jing sebon jong u kabasau ban IT ya la de ngalong kat bangalong nga IT ya la de how try ko han men ko para ngiduai man kas ngi klempep ngiduai man kas ngi klempep hanring ya ban keli yala de menta balai shau trai skap ya gijing duai jungi ngis ngi tho ke gijing duai ngile ya ke eg bangi dei bla ban duai hanre balai shau trai jubab ya gijing duai junga bat jung pi bat habang ngi duai man kas ngi pe yala de ban ngi sneu bau trai skap ya gijing duai junga bat jung pi bat ai ya ke eg bang ngi pan balai shisha don sibun kidau ke bang ilap na ka jing tho bakut sibun kidau ngilap na ka jing tho bakut hanre ngakwa banyeu an lai tali kidau balai utrai sngap ya ka jing duai jingi bat habang yi duai utrai ngis ngeu ban ngis ngetho ba utrai sngap ya ka jing duai jingi bat umai ya ke bang pan kine kidau ka bang ilap ningkong na sabe na ka kitab jong khohalat kalanong kabalai kalain kabaningkong kaong kumni don kaayom na kabanta ki baro don kapor na kabanta ki baro don kapor bantung don kapor banot don kapor ban kha don kapor ban yap don kapor jong ka jingkmen don kapor jong ka jing susi kadon kipor ya ki baro kane ke bangilap ke baningkong dari mata kedau utrai udon laka jong ke jingtmu na ke banta jong abat jong pi udon laka jong ke por ban sngap ya ke jing duai jong pi ban ai ya ke ba pipan ladangi wan ban duai sikenta khmat jong trai ngimla ban komplain hadin sikenta balai trai mema ya ke bangapan namar utrai udon laka jong kapor ban jubab ya gijing duai jong pi nang dapat kitab no prophet Isaiah kalanong kebasan pusan kalain kebapra bat kebakendai kaong kumni gijing mut jong pi kimlong kum gijing mut jonga kalanti jong pi kamlong kum kalanti jonga kajing mut jonga bat jong pi kam dei kom kata kajing mut ke jong trai kajing mut ke jong trai na ke benta ke jong pi yo le se de kajing pang ke jong sitom kajing mut ke jong trai na ke benta jong pi yo le se de kajing ke jong jinjar kajing mut ke jong trai la ne kamang ke bha ke jong trai na ke benta ke jong pi yo le se kam dei ban long u officer la ne ban long u nong hikai yo le se om dei ban long u tau ba he ubahanyo bakrau batri Henry udon laka jong kabha kabanta na kabanta jonga ba jong pi yo lesi kabaningkong dei kane kadau habangi duai ngisngau bautrai syam la yosngau bat syam la jubab ya kijing duai jongi kabar ko hanmen ko para ngitip chai kapap kasang kilat kijungi ki khanglat yang i ban yo pediang ya ke jing ke jong trai kata ngilap nakasam kaba henriu kalain kaba khat pra kayatu shai yang abadipi lada nga it ya ka jing bomman hakadanot jonga utrai shaskor lada manga mapingi it ya ka jing bomman haka jing jongi kajing kajunga kajung pi ko hanmen ko para kadai na kabenta kajung bha kajing kajunga kajung pi kadai na kabenta kajing khut om dai na kabenta kanu henrei manga pan ma pi pan ngi e ja ka pop ngi e ja kajing lorni ngi e ja kajing sarong ngi e ja kajing auria chong kana ka perthei dai mata kadau utrai sngap ya kajing duai jongi badu trai unam jubab ya kajing duai jonga ba jong pi saja sin na
ka kitab jong prophet Isaiah kalanong kaba san pukandai kalan kaba ar ka ong kumne de ki kam bomman jong pi kiba pan klat ya pi nau blei de ki kam bomman jong pi kiba pan jenga ya pi nau blei de ki kam bomman jong pi kiba blei ujungai na pi kaba pi pisngau bau blei ujungai na pi lane jubab ya ki jingduai jong pi ki pap jong pi ken ki ka ya ki khmad jong u na pi hadu ba yos ngeu sho ya pi ki pap jong pi ken ki ba pan long yo trai ba ngap sho ya ka e ka ba pi perta ya ka e ka ba pi pan ya ka e ka ba pi wat khmad jong u kohan men ko para kini ki khot yang ken ba mangi ngim dei ban e ya ka ne ka perthei ka ba mangi ngim dei ban e ya ke jing auria jong ka ne ka perthei ka ba mangi ngim dei ban e ya ke ki ba ngis ngeu ba ya la de namar kini ki jing ngeu ba ki ba ngi yo ma ta ki jing im ka ba mangi ngi ngop kam dei ka ba trai umang na ka banta jonga bad jong pi ka balai kohan men ko para balai trai jubab bat ngingis ngeu bau trai jubab ya kijing duai jungi kadai kane kumbaong u Jacob bakhot ha ka sithi jungu sha ka sithi jong Jacob kalanong kaba sau kalan kaba ar uong kumne enda piduai pinom yo namar ba pidawa da kijing tumu babakla habangi duai ngipan ya kaspa ka peu habangi duai ngipan ya kaksiar ke rupa habangi duai ngipan ya ka jingdon ka jingam ka junga ka jungpi kata ka dei ka babakla hakmat jong utrai kumangong ya pi nado basdang ngi duai om dei banga don kam yo trai hanre ngaduai ngi duai na marba ngi ij ya utrai Dain mata kedau ngimla banpan bakla hakmat jong utrai. Ngadon kam kawat, ngadon kam kasuloi, ban penjot ya kibru. Ban penjulor ya kawai pat kasnong, ban penjulor ya kawai pat ka jaj benriu. Ladang ale hakmat jong utrai, ladang adem ngungun, ladang ayam daki umat ketang jong hakmat jong u. Ngapan ya kasuloi, ngapan dakawat. Ngapan kada kejing nang kejing stat ban penjot ban penjulori kewe utrai unom snap ya kejing duai jong pi utrai unom ai kejing duai jong abat jong pi pen banu ai yangi kejing tim pen banu ai yangi kejing tim dain mata kadau ko han men ko para habangiwan banduai ngi dei bandan kata kejing tmu ke babha na ke banta ke babha habapiwan banduai khmat jong utrai duai na ke banta ki bro na kabanta kito kibadon kam ya kajing ej kajing isnay bamanga nang la susu banle ya kababaha na kakitab na kajing to pawar kalanong kabakhan riu kalan kabaar sajisin ngiyoi baro kilintiu briu kilong kibakut hakajing pejungu henry utrai utau ya kemensim ngisngeu bangiwan hakmat jong utrai ngiwan banduai da kata ka jingkhot ka jing soti ka jing luloi ngiwan hakmat jong utrai ban sim mentah ka mas ka bakhot man kasni ngisngeu da ka jing rublei kibreu ki yoi yanga bangalong utau bro babha kibreu ki yoi pi ba pilong urang ba balang ba pilong skatri balang ba pilong unong kit kam jong ka balang Henry utrai uyoi ya ka e kebadan hakadonut hakamansim ke jengpi upe je kata ompe je ke jengar sab jonga ba jengpi habang iwan hakmat jong utrai umpe je ke jengar sab jong Henry upe ya kadonut ba khoj jonga ba jengpi habang ngiduai da ke jengkhoj mensim habang ngiduai da kata ka jingluloi jongi ko hanmen ko para utrai usngap ke ke jengduai jonga ba jengpi kane ke bangilap na ke kitab prophet power kalanong kebakat henriu kalain kebaar kabakado ngas ngabanong balai utrai mencoba bagi jing duai jungi kadai sacisin ngaku aban sembiang na kasiti jong Jacob kalanong kebanekong kalain kebahan riu kebaong kumni Henry pidei ban pan da kajinget ken ngide ban pan ngide ban duai hakmat jong utrai da ka jinget klam artatin
Namar uba artatin ulongkum katnam kabasya pensat kenting batsya kendat sakal Ngi de banduaya kemat jong trai daga jingit daga jing syania jongi. Ni yoi baki senran kiwan hakmat hakiwan uang ujisu uang hakisenran jong Ujisu uang hakisenran jong Pila ban be yakum kene kiksud tang daga jing duai bar gajing sya jong Ngiyo iba kisenran kis nuto ya kata giong ba ko kenran ka jingay jongi kalong kabaret penskem penroy penjelew ya ka jingay ka jongi ngiru ko hanmen ko para ngitip ba ka jingay jongi kalong kabatelan kalong kabaduna ngidey kain ban dua ya kamat jong trai ko trai to penroy to penskem ya ka jingay jongi to penroy to penskem ya ka jingay jongi Gospel jung Markus kalanong katway kalain ka baar pusaw ngi yoi bat ngi puli bat ngi pusan bonsen ko hanmen ko para na kane ka daw ngong pi haba pi duai pi dei ban kerpat tongej bat pin pediang bat ensai happy baro na kane ka daw ngong pi haba pi duai bat pi kerpat tongej bat pin sayok ngi teng haswa bangin duai haswa bangin wanak mat jong trai haswa bangin dem khosiu haswa bangin pendaj ki kti ki jungi haswa bangin pli ya ka jabing jongi ya ka sentur ka jungi ngilong lupa bau trai ngap ki jing duai junga ngiladan lupa ka jing atatin habangidan ka jing atatin komno ken ko hanmen ko para ngila ban pediang lene ban yo ya ke ke ba ngipan nau trai dei mata kedau haba pi duai ngej kam bau trai un sa ai pi ya ke ba pipan ban klempep un ai pi ya kata ke ba pipan lane pi wat ka ba khadu ko hanmen ko para kawei ka mat pusan ka bang kwa ban sim kadai kajing map kaba ujisu hikai yakisan ran jung hakajing duai kokpa jungi kaba ngi duai man kasngi kaba ngi yos ngeu naga gospel menta kasngi to map yakirengkang jong nga bat ngaru ngakloi ban map yakirengkang jong kiwei ngalong na em ubakloi ban map ikiwei pilong na em kibakloi ban map yau lok jong pi pilong na em bakloi ban map yaki hanmen ki para jong pi ngiyoi ka jeng hikai ujisu dalade marwei ublei unong penem unong suspa jongi hado ka klimat jong ka jing sha yap thadrong jongu halor ka ding pna duai ya ka jing duai jong ka jing map kopa to map yaki namar kimtip yaki ba kilale manga ban mapiru ko hanmen ko para kane kade ka jing duai ka bangide ban duai ngakan mau man kasni ya kene ke jing duai ngate bagi bro ki kran ben ya ngate bagi bro kin pe siliang ya ngate bagi bro kin sutanad ya hanrei habang awan ahmad jong utrai ngasait keno ya kene ki kentin hoy kamlong ke basuk ya bade pi ban map ya kiwei hanrei ngide ban keno ya kene ki kentin kotrai ya rab yang ken ban le ya kene ki kentin ki ban keno ya kene kentin ki mela keno halor gading pna Badi Arab yang aken bangala ban le yakine ke jeng im junga bangala ban map ya baro ki breu ki bales new yanga kito ki breu bakran ben yanga kane kedai ke ba ngihap ban le ko hanmen ko para lada ngimap ya ki wei lada ngimap ya ki wei klempe utrai umap ya pi utrai umap yangi utrai umap yanga lada manga ngamla ban map ya kiwei utrai unom map ya nga walada ngalej plaro lada ngam kloy ban map ya kito kibreu kibales new kibreu kibakran ben kibreu kiba pechliang utrai unom map yanga utrai unom map yanga kane kadai ke basisha lada pikwa ban yo jing mam no trai ngi dei nengkong ban map ya kiwei uji su lai kai ngiyoi ukpa ba khoi jungi
Pope John Paul ule ya kata ngiyoi ka Sister Rani Maria kabana ka seng FCC ka le ya kata ka map ya auto breu bodung ya ka dakatari hadu life arsen umap ka map ya ngiyoi Stefan Bakoj has tmer ka jengyap haswa bon yap haswa bon tukut mensim uduwai kumbau Jisu uduwai na ka banta gitu kibales new you na ka banta gitu kibalan temau you kohan men ko para kane ka dei ka bamanga ma pingi dei banle kane ka bau trai u khot yang i banle menta kasngi sachisin ngong epi kohan men ko para token habang iwan akmat jong trai banduai ngiwan banduai om dei banga don kam yau Henry namar banga ijau ban ngiwan banduai ken dakata ka jingkhoj mensim ngiwan banduai ken dakata ka jingai daga jingsyania jongi ban ngi duai ken mantakas ngirukum ju kenang bamanga mapi ngilaban map ya kito gibales new yangi kenang bamanga mapi nginyo kajing map now try ngi duai nak banta kene gijing ha kene kasngi ngin kabrib ya lagi jong gikmat kohan men ko para ha kene kapor ai bo try unai bor yang abade pi un kersan yang abade pi namar ngilong ki breu ki bakerpang gijing namar ngilong ki kunting gijing namar ngilong ki breu ki ba mau lajit kerpang ban yo lane ban simbenta hakahima gejung ban simbenta hakahima gejung lane ban yo ya kata kebaha benta kamang hakahima gejung ngi dai ban le ya ke ba hikai yangi en yoro yau Jesus Christ ngin yang ngin pla yala ka jong ka jengej ngin siam ka namba lais pa nrupo namba lais pa nrupo Utra
Kohan men ko para ha kene kesngi kebangi pusan sepang ka jing duai om dei mangadan kam yo trai an rei bangai e yo trai to ke nya ha kan klemat ngi kerpat yo trai blei ku pa jungi banwan hiar ha pedeng jungi ban sngap ya kene ke jing kerpat ki ba ngibu hakmat jung u Na kabanta ukpa bukho jungi ki bishop ki lenda ki brother ki sister bat ki katikis bakin nangla ban treasure ha kabalang bakin dubroy ha kajing imensim bal bakin nangla ban penprieng ya ka gospel ha ka perthei baro kawai ngikir pad ya me ko try Na kabenta kani kaparis jungi nadu I father Nicholas Mayong, father Jobi bat I brother aiba ublei undang the kijingkerku halor jongki bakin nangla ban yalam yaki para banget hakani kaparis jungi da ka jingsirhem ngidwairo na kabenta ki balang snong jung kaparis jungi ba ailing ba ka jingkerku ublei ginang yatri sirhem lang bat ki bahalor ha ka ban imsngi ha ka jingduai bat ule ya ka ktien ublei ngi kerpat ya me ko try ngi duwairo na kabenta ki bapang wishitom ki badon ha ki hospital baper kumjuro ki badon haying hasem ba ublei try kan rat un kta no yaki bakin yo no kajingko jingkhia bapura ngi kerpat yambe kutrai ngi duai ha ublei ba ublei un pha yam sembo khuj ban hier halor jungi iwei pa iwei bangina banyo singau ya kata kajing khot jing pasio bain long ki bachelor banyalap ya kaktien jong blei ha kajing im jungi bamanna kasngi ngi kerpat eme kutrai
Ngi duairu na gabenta baro ki mei ki pa i jongi ki temen ki kru pamenta kadai kasi kaburam jongki paalang ba da kajinga sait lem jong kamaria thesuti hau khun jong ka uji sukris pakin don barbor kamet kabakoj bakhya pat kham tam e kamansim ngi kerpat ya me kutrai Ngi karpat ya me ko try. Ngin duai ro na kamta kilong ying long sem malajot lapra om tang kajing long do ndrei kajing jot jing pra kamen sim ru kumju ai baling ba kajing aside kamaria tasty kakmi bneng jongi kindon ha kajing yasu ngi kerpat me ko try Ngi karpat ya me ko try. Nakabenta i resource person i Father Rafael Mayong palawan ban ai retreat yang i samla palang ba jong i ilayo sibun ba kajing hikai pen pej yala kajing im ublayun ai i kajing ko jing khia pat kajing champang pat pen priang yu jisu sekiwaipan i karpat ya me ko try Ngi karpat ya me ko try. Nagabenta ki sister balai Arab yang i kisamla ban penbiang ya keduan bat kumjuru nagabenta i advisor jungi i baju senran yang i nakapor sakapor panyatli hakajing yatrai pa indon kamsim panyai sirhem susu pande ya kakam jong blai ngi kerpa di me kutrai Ngi karpat ya me ko try. Nakabenta jungi ki para samla ki bachim benta hakani ki retreat pa ai baling ba ki jing prasad jong minsim bakhuj kin la ban kan mau ya ki ba i Father Rafael Mayong ila ben shed hangi halor kaktin ka jong ublay ai bakin long ro ka jing mentoy hangi ya ka jing long minsim jungi pat bangin la ro ban pen priang haki para samla jungi ki bom sham la don ringkat bat ngi hakine ki lais ngi ki retreat jungi ngi kerpat ya me kutrai Ngi karpat ya me ko try. Ginang yai duai na kebenta kemansim bala klad no jong i Maria Tranyang bat Simon Tranyang. Na kebenta i kemansim jong i Proter Karbani Monica Solang Piau Melki Solang Piau bat Sylvester Solang Piau. Ai botrai un ai ki kajing thaj bom jukut. Berkum juru na kebenta kajing thaj jong kemansim jong i Rafael Lingdo. Na kebenta kajing kasem jong i Josephine Lingdo bat Dominic Lingkoi bat ki kon ki ti jengki bakin ya kajing ai kajing kerku jong blai. Ina yai duai na kebenta kajing kasem jong i Wan Job Lang Karmau bat Luginia Lingdo bat ki kon ki ti. Iduai na kebenta kajing kasem jong u Prostar Nongput bat Nisha Karbani bat barok ki kon ki ti. Bat nginang yai duai rukumju na kebenta kajing kasem jong i Babu Edward Marngar bat Biola Maria Piau ai botrai nong kerku kerdo ya ke ying kasem jong ki baro nak benta kene ngi kerpat ya me ko trai ko blai ko pa ko blai ko kon ko blai ko mensem kine gidei ki jing duai ki bangi pan pawa khmat jume lengba ka jing ik lengba ka jing shania balangba ka jing net ka jingi hakabor ka jume namar madei unong bu unong thau unong pendap unong penbiang unong ri unong sumar metip ya ke ke ba don ha ka danut ke jungi ha ka mensim ke jungi ha ka jengmut ke jeng perkhat ke jungi Henry ha ka ne ka sngi ka bangi pusan chapang ke jeng duai ngi dem ngungon ke nyakmat jung me ko tra da ke jeng sngurit ban ut ban nam ha khmat jung me ba men penurlong ya kine ki ba ngi la duai ki ba ngi lo la nam khmat jung me ngi pani kene dau kres utrai jungi amen Insim na kanaba lais pa prapul ar. Lais pa prapul ar. Jong
Tuduai ko para bagai jeng kenya jenga bajung pi kan long mapediang hona kemadu bleu pa badan bor baro. Na kebanta kejeng iro berberam berkerteng kejeng u. Kajeng mentoy ngi berbalang baku jeng u baro kawai. To pediang kotrai ngi kerpat ya kejeng terwa kibangi wanra na kejeng ai pahu jong me. Baleng ba kejeng terai bor ba jong kajeng ai jong me. Kini kejeng maya bakentang tam kin penkuj yangi hakur kom kabangi menta bakin yalam sya kejeng kemen kibane jinom dau kres utrai jongi amen. Utrai don rengkat bat pi to kentiu yalaki danot tong nang utrai ublay jungi da shisha ka long basang hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing penim yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khut ko blay badan bor bat bom jikut leng bau trai jungi u Jesus Christ namar ka da ka jing kha ya u wala pan thamai ya ka jing long breu barem bat da ka jing sha shitom jung u ula pendam no ya ki pop jongi da ka jeng mi pa jeng u na ki bayap ula pli ka lenti sha ka jeng em bom chukut bada ka bakiu shame kokpa ula pli wang ya ki kerdop ka beneng bad namar kata rengkat bad ka kenhon jong ki angel bad ki rukhut ngirwai ka jeng rwai ya ro ya me bad ngi pen bana klem sange. Try of Blakey Bud, try of Blakey Bud, try of Blakey Bud. Menggap saka kendel da kaburam jong me. Rayo sana, sadrong rayo sana, Blake Lemkut. Rayo sana you blame to know. Rayo sana you blame strong. Rayo sana you blame clem good.
Rayo sana yublei chunong Kakerteng utrai Kakerteng utrai Kakerteng utrai Kapeleng dap saka kendel dakaburam chong me Rayo sana yublei shadrong Rayo sana yublei klem good Rayo sana yublei chunong Rayo sana yublei shadrong Rayo sana yublei klem good Rayo sana yublei chunong Da shisha melong bokot kotrai bat kadai hok babaro kiba melatau kinya ro yame namar lengbau kun jungme utrai jungiu Jesus Christ dakabor bat kajing trei jongmen sim bakot me ai jing im ban me pen khoj pen kentang ya ki e baro bat mem ju sange ban lum halade ya lau pat knang ba nadu bami hadu basep kasngi entrwa ya kaknya kakriam bakoj sha kakerteng jongme namar kata kotrai ngikerpat rid yame badau jo mensim mens ngabha ban pen khoj ya kine kitchen ai kibangi wanra da kba pen kentang yaki bakin kalong kamet bat kasnam jong trai jungi u Jesus Christ ubalah hukum yangi ban pen menta ya kine kijing maya namar mauhi hakamet balai tino yo ula shim yokpu bad kebaingu yame ula duai kerku ula kediai badul ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kabenta jongpi Hakaju kurkam enda ulalaya bam ula shim yakukuri bad kebaingu yame ula duai kerku bad ulai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai bad bom chukut ya kebaen penmi na kebenta jongpi bad na kebenta kibabun na kabanta kajingmap yakipop tole yakane ban kenmau yanga kajingmaya jong kajinged Namar kata kotrai kat baki ngipen menta ya kejeng syashitam bapan laj em jong ukon jong me ya kejeng mi pat badan buram jong u bad ya kejeng kiu jong u shabeneng badru kat bangi ap kmelenti ya kejeng wan biang jong u ngi terwas ngangu hame ya kane kejeng kenya kebekhoj bad kabaem ngi kerpat ya me topej ya kejeng terwa kenya jong kabalang jong me bato kubur ya ujingknya uba da kajingiab jong u
melamon ban penyusuk yangi bad mehi to ai bamangi kiba en psa da kamet bad kasnam jung ukun jong me bad ya kiba en pendap daw mensim bakhoi jong u ngin kralong kawai kamet kawai kemensim how Chris to un penjana yangi ban long kajing terwa bom jukut hame khnang ba ngin yo ya kanong pateng lambat kibalajit jong me kerpang ringkat bad kamaria thesoti bakhoj kakmi jong ublai ringkat badu jusa bakhoj ukurim jongka lambat ki apostol bakhoj bad ki martir bakrau buram bad u Francis de Sales bakhoj ringkat bad kerukhoj baro ha ki bangi shania banyo jingya rap na gajingya sai lam baklem kod jongki hakmat jong me ngi kerpar ko try to ai bau ne jing knya jing penyesuk jongi un penroy ya kasuk kasan bad ka jing pen em ya ka prathai baro ka wei tos ngeu bha ban pen skem ya ka jing ngej bad ka jing ij ya ka balang pilgrim hang ne asla prathai rengkat padu syakri jong me ulio ukpa bakho jongi ulbat ubishop jongi ka kenhun ki bishop kiling do baro badu paj baro yaw ba mela penlong u jong me tos ngeu tos ngap ya jing duai jong ka ying kasem ka ba mela khot ban yelum lang hakmat jong me kok pa be bun ha ka jing isne jong me to lum lang halade ya ki khon jong me baro ki ba la sapriang hasatla ka perthei ya ki hanmen ki para jongi shenrang bat kentei ki bala khlad no bad ya baro kito ki bala pens ngobha ye me haswa bakin khlad no na kane ka jing em to pdiang yaki da ka jing ej shaka hima jong me hangta ngi kermen bandon bad ya hun lang da ka borom jong me da ukres utra jungi uba methe sei ha ka prathei ya ki jing bha baro da ulam badu badhau kan long ame blai ukpa badan bor ha gejing long kawai jong men sem bakut baro ka baram gejing ro junom la junom amen kohan men ko para ha kane klemat ka ba ngin saduai gejing duai kabau kures ulah hikai yangi banduai bat kabamu ulah hukum yangi banduai kerpang mantagasngi ngilaya sngew ha gajing pule na gospel kabang ilapusan sepang kana gajing duai kabau kures ulah hikai tengi duai kerpang ken na banta gajing tmubaro kibang labu haswa bangis dang ya kamas bekoj barkum juru ha kamas bekoj bat kerpang yangi duai na banta kinegi khon samla jungi bat kine kilong kpa kilong kmi kibalasan kibalarang ba hapo kabalang snong jingi barkum juru habaro kapares ka jingi ni duai nak banta ka jing koj ka jing khia bar ka jing baha ka jing miat jongki bar ka yeng ka sem jongki kok pa jongi ba habneng kalong ka bakhoj akarteng jongme kanwan ka hima jongme kalong ka mon jongme ha ka khandau kumba habneng ta yengi manta ka jing bam jongi ka bahala ka sngi batamap yangi kerengkang jungi kumbang ngeruk imapi ke belas new yangi badwat yalam yangi sha ke jing pensoi henry depan la yangi na ke bas new to pen la yangi ngi kerpat ko try na ke jing snew baro ha ke jing sbun jong me to ai jing suk jing sanya ke sngi jungi khnang ba da ke jing rap ke jing isnei jume ngin lai barabor na ke pop bangin yo jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi dangap kmelenti ya ke jing kerman bakhoj bad ke jing wan pa jong nong panem jungi u Jesu Christ ko trai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai phi ka jing suk jonga ngai phi wat pe ya ki pop jongi henry ya ke jing e jong ka balang jong me bad ha ke jing sbun jong me to ai ya ka ya ke jing suk bad ke jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi mat basan shar junam la junam amen ka jing suk trai ka dan barabor rengkat bat phi to ngini trwa ya ka dak ka jing suk iwei ha iwei pat
Jing suk bat phi. Jing suk bat phi. Jesus Kristus apa kecil pengen kena berkesenam kecunge kan mon ra kecil besar kecil penram lenga rai lang ba kecil isne cume to ai bakan long yenga kecil ada mat teman sem anyo kecil pa kecil klan Hakmi ukun lang berad jong oblei, hakmi bakid no yakipop jong kaperthei. Suk yangi bala shakhat, shakane ke jeng khawai jong ukun lang berad. Ko kan rad ngam shong hak maman rung apo ka yeng ke jenga, an rei shuang tang naktin kaman sem jenga kan sakya hi. Kamer bat kasnam Kris kan ri bat kan yalam yangi sha ka jeng embom jukun. Amen. Ginsiam kanamba arspa arpohnyo. Arspa arpohnyo.
Wat ngangam la kotrai Klam da terwa La ka ching im sngawo Wat lang ado kerdo Hado kasni kado Lamar jong min Kat ba kiway kidang keng yau Jisu mga permapi tong ina syong jar jar ban aingo yu Jisu lawan rung hangi hagi no jungi ku Jisu bi Melawan hagajing sengarit ke jong mi hagajing jong mi wat lada meri yaladi hagadul ukpu bat hagawain Hendrei mem da pep bandon lang bat ngi hagajing long blay jong mi nadu kamet nadu kamen sim nadu kajing mucung perkat jongi Ni aingu yami nagbanta kijinga ki pakordo jongmi pamamehi madei uta pakordo nagbanta jongi milarung hakidunu jongi om ba mangi ngilong kita bapiang kibajanai nrei merung hangi namar pami yangi namar bukajing jongme kanamdon kendon wat adang ngilong kinong pop Pelabun sin ngilayat sakama nami nrei mempet akajing janai mempet akajing biang jungi mempet yangi da kapami pamisumar yangi hakni aklip mat kapajar jar ngachong thai hami dakit nu jonga nga IT hami yakajing kemen yakajing kuslai ya baro kijing jonga yakajing mong jonga Dagajing kermen pemansa hakidunu jungi. Supun kot ya kibriu gibapang. To penjajai ya kibriu. Ipadongdon kajing kelumar jungmut. Ai pakani kajing tiang jungi ya kamet bakasnam jungmi. Kanyarap yangi pangilong kibriu kibaya kibaya imam. Kibaslur panyalap ikerteng jungmi. Halenter ko jeng jongi. Kat bangi dang pusan ya shimlang ka number jeng ruai ka ba arspa arpuway. Sim jong Christ,
Dak mensim jong gajing e joblay bakajing ngej bergensenia ya gabor gajing badak away kasur jong gajing kermen hautrai blay jongi kohan men ko parang iduwai ya kana gajing jing duwai jing lekmen jubli jong snam arajar arpusan kok pau bahabneng to ai bagajing ngej kabamalai hangi hau kon jong me u Jesu Christ Uhan men jungi bat kateleding jong gajing ya kabalak kelang hagdano jungi daw mensim bakoj kan kersubyang hapo jungi ya gajing kermen bala kerku na kabanta gajing wan kahima jong me to ai bagajing jong me kan penkeladur yangi syakinong bet bom jutat jong sembai jong gospel to ai bagito ke sembai kit penkeladur na syapo kalong breu kaman breu bat kapertei kamariang barok away ha gajing kme lenti batikana jong kabeneng batmai bat kapertei batmai ha ba andala jab thiau daki bor jong gajing sneu kaburom jong me kan tanshan junom to ai ba gajing jong gajing lekmen kan kersiu biang hapo jongi ki pilgrim jong gajing kermen ya gajing anglut na kabenta kaspa jong kabeneng to ai ba kata kaju gajing kan penpriang ya gajing kemen bad gajing suk jong nong sespa jungi hasatla kepertei hameu belai jungi balakerku junom kan long keberam bergajing yaro junom la junom amen kok pa jungi bahabneng kalong kebekoj akerteng jong me kanwan kahima jong me kalong kemoj kumbahabneng ta yangi menta gajing bam jungi kebahala kesngi batama yangi kerengkang jungi kumbang rogi mapi ke belas new yangi badwat yalam yangi syaka jing penshoy henry depan la yangi na ke bas new kublai komaria kabadab de kechengai utrai dan matpa bala kerku ye pa na pedeng ke kentei bala kerku yo sok po chong pau jisu komaria bakuj yok mi chong blai terwai na ke benta jingi kenong pop menta pada kepor ke jingap ke jingi amen kaburam hau kpa badau kun badau mensem bakoj kumba kelalong kba manengkong kumju menta bad barabo junom la junom amen dongin yaduai ngi layabam yasip kotrai ya kane ka sakramen jing blai kajing pen menta bane sa jong kajing sha shitom jong ukun jong me to ai ngi kerpat ba kane kajin ai ya ka ba ma u hi ul ai hingi da kajing ich ba an la shampang kan pen mentoi sha kajing pen em jongi daw kres utrai jongi amen ngu ka kli penyang kajing kerku ba kerpang jong trai ha kane kasngi bangile buram ya kime ki pa ki pa jungi ki balasan ki balarang bang utrai udan rengkat bat pi to blay badan bor baro un penjengai na pi na gijing ma baro bat un tes bun hapi ya gijing jong gijing kerku jong u amen to blay un penlong ya kedanut jong pi ki basashkor ya kasur jong u bat en pendap yaki da ka jinkmen bom jukut amen ai ba en shem yapi ki bayaj hagalenti ka hukum ublai ki ba shempang ka babaha bad ka badai bad en penlong yapi ki nong yo benta bad ki paj beneng amen bad ka jingkurku jong ublai badan bor baro ukpa badukun badaman sem bakoj kan hiarepi bad kan ne bad pi junom amen tolisuk ich basakriya try da gajing im babha jong pi